Hari ni puang iwan biang sepi siapa jeng pusan ke pemalak tio. Mementang ini yo neng ini kami. Sepang ke Jingdakhlieh Ka Jingpynim. Ka Jingdakhlieh Ka Jingpynim. Bat shua ketang ini ya. Lai langi kapan mani teruai ling bagi jingruai. Bangi yoru ya ke jingduai. Kemat kebakwa bangan wan ralang hagani kapor bangini puson kadai sepang ke Jingdakhlieh Ka Jingpynim. Ka Jingdakhlieh Ka Jingpynim. Dia habangi keren sepang ke Jingdakhlieh ni sngau thu bakalong ke badan kamat ke bakongsan. Bat mental at filet serum seneng pini ki banyak arsaka ki stu bahai kani. Amtang ki banyak arsaka ki basyong arsaka ru ki stu bahai kani. But amtang kata kidan kiba terai bakta kumha ki construction ne kiba snaji sna kidan kiba tap iki helmet naga benta man yada ya kakli but kamtam haga bede ki sipai ki sngo thu bha ya ka jingdan kam jong ka Jingdakhlieh lar fili le hangno pini ba ki sipai ningkong e ki penbiang ya ka Jingdakhlieh te ka Jingdakhlieh kalong ka badan kam lalu fipet hang ni ngabat ia kini ka helmet kabalong ka Jingdakhlieh ti kabaning kong hi ka helmet ka habanlong ka ba ka bas cam ka ba klan bat om dangata ka hap ru banlong ka ba ha bat ka khli ka jonga batap lada kami hap kamlong ka habani habat ka khli ka jonga batap ti namar balai kalong ka Jingdakhlieh ha ka ju kapor kalong ru ka Jingda naga benta ka jingim ka jonga kalong ka badan kam den ta kada bulsien laring ipet ki bulet ki pentikna mengidan kam mantap ne bandeng ya ka Jingdakhlieh namar kalong ka badan kam de balai pat kalong ka badan kam kani ka Jingdakhlieh kadahi kalong baka khli ka jong brio kalong ka ba kongsan bat kalong ka ba ngila manong ka bakam don kam ha ka met ka jong ubrio kalong ka bakam don kam namar na ka khli ka peniat ya ka met par ko am tang ba ka peniat ka sinsyar ka pentelun ya ki wei pa ka wei ka khot ha ka met
Ti ka kli ka sensia ne ka peniat ya ka met borok ka wei. Om tang kata ha kanu ka jing tre ne kanu ka kunhuan. Kadan ya ka met bat ha ka ju ka por kadan ru ya ka benta ka ong ka jaka perkhat ne ka kli ha ka ba ka pentulun ya baro ki jing tre ha ka kunhuan. Te ka jing ka kli ka long badan kam. Bat ha ka ju ka por na mar ka long ka badan kam ka jing ada kli ru ka long ka badan kam. Upol ha ka siti ka jong us kinong Ephesus kalnang ka ban rio ka khot ka bakhat nyo bat ha ka siti ka jong us kinong Thessaloni kalnang ka basan ka khot ka ba pra hang tu Ukraine shapang ka jingkermen ka jingpynim kum ka Jingdakhlieh ka jingkermen ka jingpynim kum ka Jingdakhlieh te upol ha bo wara iya ka tu usum thu iya ka jingdon kam ban yada iya ka kli namar ketingga jong blairu ka keren ba ubri ulong kum ba uperkhat te usaitan barabor hi un persang ban job na ka jingmut ju perkhat ne na ka kli ka ba perkhat iki ki baro ban penrem bat den ta ka jisu wan ban penem yangi ban wara e kata ka jing penem ka ba tikna hangi ka jingpynim ka ba plat ingin na ka jing syak penrem jong ka pop bat jong ka jingyap bat habangi layo iya kata ka jingpynim bat habangi deng iya kata ngiyo iya ka jing job ngiyo iya ka jing plat ngiyo ru iya ka jing pentikna ba ngin lat na ka jing penjot na ka jing penpra jong baman namar bengi dan ha ka jing im ka jongi bat bengi deng iya kata ka Jingdakhlieh Ka Jingpynim. Nda ka jisu wan baka thongkar bani kong kalong bon wan ra ya kata ka Jingpynim hangi. Bar habangi la yo kata ka Jingpynim. Bar habangi dip kata ka Jingpynim. Kadon kam yangi bangin don. Bar am tangata kadon kam yangi ru bangin deng man la kasngi ban pentikena baya ka jing im ka jongi. Ne ka kli ka jongi layada da kata ka Jingdakhlieh ka Jingpynim ya ka ba ujisu ula ai ne ula penbiang na ka benta ka jongi tikani ka long ka badan kam bat namar ka long ka badan kam nta ka upol Ukraine bat dena ta ka ujisu ru upentikana hangi ya kata ka Jingpynim ka jongi ka Jingpynim na ka benta ka mensim ka jongi ka mangidan kam bandeng ia kata ka Jingdakhlieh ka Jingpynim. Tu belain kurku. Sesian pa ay ngami try ka jingdon ka jong mi try but ngi try malasi mga po try mem shim la ino try ngi don apeng ka met ka bokoy bakya try lang ba ka jingi ka jong mi try ba kum ju try nga duai try shi benta nam tai pistol ba dap try ka kum ka jingi kai bila sam lang ba ka tin ka jong mi try ka ban ka nam ta ka jingi da ba kum ju nam ta ka jingi ka jong mi try ka ban long try ka ta ka atia try ka bangi la ban king try bangi la ban yai ka kum ka mon ka jong mi try ka bangi la ban le ka kum ka mon ka jong mi try to da to sumar ma mi try ba ka ki jingi kai ken long ki ba sa ka jing mut jing pakhat ka jongi ka ba kan yai don haman la ka benta try ka bangi le try kan long sha try ta ka pun pau ya ka buro ma ka jingi ka jong me yagi try ba menang ya lam nanti shu shu yagi try iwe try bangi la sha try ban long kita ki atia try la ban long sha kita ki nong yele ki ba me try me la ibet hangi try jisu ba khoto to nang kur khu me try nang lam nanti me try nang shi khama do try in ya ket kum kaman ka jong me in le persha ka bor jang ka par thele ne bor jang man try ling ba ka jing ai jing ya da ka jong me try jisu ba khoto ki ne barong apan ba nga do wai ha ka tang jisu kres nong pim jungi amen